Hey friends, welcome you guys to my channel. Sa shisien biang ma nga Anisha bad kane channel jong nga Anisha Khasi Vlog. Te kumno phi long baroh, nga ngeit ba phi ïa khlaiñ ha and hooid nga ruh nga ïa khlaiñ bha. Bad mynta sngi ka bneng ka long ba khriat bha namar balei shabar ruh ka long dum bha. Te phi hapoh title nga tharai phi la ïohi lypa ba mynta sngi kan ym don mukbang. Mynta sngi ka long tang ka bedroom tour kaba baroh baroh ma phi ki paralok, khamtam ma phi hi ki paralok phi la ïa request ïa nga la slem ha ba ngan pyni ka room tour. Tang ba nga khlem lah ban pyni ïa ki por, so wat sngew ei, but finally mynta sngi pat ngan pyni ïa phi. Sa enjoy mynta sngi kane ka video, ka video tharai kan ym jrong, nga tharai kan lyngkot hi khyndiat. Tang ba enjoy kane ka video jong nga ba mynta sngi ngan pyni ïa phi katba nga lah ban pyni. Te kham bymslem shuh ka por, let's get started. Tada! Finally, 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 mynta nga la don hangne hapoh kamra kaba ngan pyni ïa phi ka room tour, ka bedroom tour. Te kham bymslem shuh mynta sngi ngan pyni ïa phi ki tiar kiba nga don khyndiat ngan pyni ïa phi. Te sngewbha ban peit, ban enjoy, bad une u bait ruh ong kumno, enjoy, enjoy watching. Te ïa ngan pyni noh ïa phi. Okay friends, te mynta ngan sdang na ei, ngan sdang na kane ka table lamp kaba nga obviously hi kaba nga buh ïa kane ka lamp, kane ka light hangne kaba mo da por thiah da miet pynlip pynmeh whatever phi lah ban ong kita. Ba kine ki chocolate phin ong ïa nga balei Anisha phi pyni chocolate haduh kane kane, namar balei sa shiphang ngin da dep nangne ngin ïa editing video. Te ngi hap donkam hi mo ban bam kiei kiei, te phi la tip nga lei ba khlaiñ ban bam, te nga buh kine ki jingbam hangne. Plus une u umsoh, 99 ka mut 100 hi duna shi tyngka. Te bad une sompapdi une 85 tyngka. And plus nga mut ban pyni ïa phi une, nga ong ngan ym leh mukbang em. Te tang ba une u ba nga mut ba nga thied mynta sngi 125 tyngka. Nga thied une. Te nga ong une ruh dei u samyang noodle hi. Te ngan pyrshang ïa une mynta ka sngi, ngan pyni lang ïa phi khyndiat ruh. Peit mad lem u long kumno namar ngam pat ju mad une, nga mad dei tang kiwei. So tang katne hi bad ïa ngan pyni ïa phi sa shakhmat pat. Te hangne pat nga shu buh tang kine ki nail polish. Da ong kumta em, peit tyrsim jong nga mynta sngi phin ong balei kumne Anisha la dukut ne wei por ba nga dang trei kam mynne. Te nga la khap lang baroh khoit, te nga ong okay tang shi taïew la jrong hi. So lei lei. Te kine ki nail polish nga shu pyni ïa phi namar ba ki don tang kumne hi khyndiat. So ki brand te ngam da don than haduh katta katta. Okay. Te bad kine ki makeup brush, makeup brush ruh ne ba nga la use em u long kumne, so wat sngew ei kata. Ki don ne makeup brush khyndiat. Bad ine iwei, ine i dei jingpyrkhing text, iba da phi la dep ta, phi lah ban shu on light ne napoh, bad shiphang hi text jong phi la rkhiang. Ine dei makeup, ine dei ïit. Nga skuñ ha ine, por ba nga thied ine nga itynnad palat. Okay, te une pat u dei u rack uba nga buh juti hangne. Te mynta ka sngi juti ngam pat pyni ïa phi, lada phi kwah ba ngan pyni ki juti mo, ki shoes haul kiba ngi khot, te ngan sa pyni ïa phi ha kawei ka video pat, kan kham jrong noh khyndiat, ngan kham pyni shibun ki collection kiba nga don, kiba malum mala nga don, ngan shu ong kata. Te nga la pyni ïa phi khyndiat kiba don, te bad mynta ngan pyni ïa phi ka TV. Te mynta ka sngi nga plie da jingrwai Christmas, ka skuñ ha kita ki dei ki nongrwai shi kmie shi khun, kam dei jingrwai phareng, ka dei jingrwai Arab ei ei. Best bha tang ba ngan ong ïa phi ngan ym pynïohsngew ïa ka sound namar ïoh nga ïoh copyright pat ma nga, ngan sa jynjar. Te ngan pyni ïa phi te shi te khyndiat. Okay, te nga la dep pyni ïa phi ka kamra jong nga mynta sngi, te mynta ka sngi ym dei ba kan kut tang hangne, ngan pyni artat ïa phi une u buldak mo, buldak une u samyang noodle buldak, ngi leit ban shet une, ngan mad, ngan batai lem ïa phi u long kumno, namar nga ruh ngam pat ju mad une, te ïa leit shet shiphang. Ba long mynta, ngi bam noh. U ka ruben ha kane ka sauce mynta sngi. Ka long pher bha, kam da long kum kiwei kim da long, ki long saw em, kane ka sauce pat ka long kaba ïong. Te ngam tip kan long kumno. Ngam pat ju mad, guys. Pyrshang mynta. Ooh, yum. Jingmad nga tharai ka la ïapher, ka la ïapher hi namar me la dei la ka jong. Te okay. Nga la shu dud. Tada! Peit la dep ih, nga la dep shet, bad nga la pyni phi ka rukom shet ruh ka long ba suk, kumba long hi utu uwei hi une ruh u long ba suk. Te sa tang ba ngan shu mad une mynta, te ngan duwai shuwa. Ba jingbam ne nga ainguh me Trai ha kane ka por mynta, sham shim jingbam, ko pyndap me Trai ha kane ka bam ha kane ka por mynta, kyrteng jong me ainguh ai ka burom sha me, amen. Te ngan bam une mynta. Nga i bang bha nga la jaw dud te ngan pyrshang une utu barim bad une mnu long mnu. Te une. U bang une ruh. Tang ba um da sat kumba sat utu uwei ba saw. Bad nalor kata ruh u long medium. Une te mano mano ruh ba lah beit ban bam. Une um don jingsat ei ruh em. Une te u long beit hapdeng ka jingsat jong une. U bang te u bang. Tang ba u kham bang pat utu uwei. Ïa kata ngi thuh hok kham bang bha utu uwei une. Okay, ngan mad sa kane ka umsoh kaba nga pyni phi mynne. Ka bang ha ka umsoh. Hangne la khleh bun jait ha ki soh hangne, cranberry ruh la khleh, nangta lemon, nangta orange. Ka bang ha mynne nga ong ïa phi ba por ba editing video ngin sa dih ïa kane tang bam lei lei. Nga la thied khlem bun hi kane, ka la dang don shuh shuh shatei. Te mynta sngi tang katne hi, sngewbha ban like, ban share, ban comments, bad ruh paralok lada phi dei ba dang wan thymmai channel jong nga, sngewbha ban subscribe, bad ruh ban click ïa u bell icon khnang phin ym miss ïa ki video kiba nga update thymmai. Bad nalor kata ruh nangne shakhmat ngan leh ban pynmih video kham kloi namar ba ha kine ki sngi ba la dep ngi bun kam. Te mynta ngan leh ban pyrshang ban pynmih video kham kloi. Te sa ïakynduh biang phi ka next video. See ya.